Hagajing ada kai Champion League round of 16 first leg hapren ka Atletico Madrid Persia eka Tottenham. Aba pai shagana ka jinga kai ka Atletico Madrid kala khor ka nam chop hadin kalala bat Pynliem sok ya ka Tottenham da san la ar. Bad hagana ka jinga kai o Alverez le open Thep argol nakabanta ka Atletico Madrid. Hagajing ada kai hapren ka Newcastle Persia eka Barcelona hagana ka jinga kai baro artri ki kenhun kia khai klem la bat penki jar. Nadu basdang ka kela step hadu bukut jong ka kela step. Badai ha ka kela mid kata ha ka menit ka ba pra pun riu. Ka Newcastle kala yo ban Thep ya ka gol ka baningkong ha ka ni ka jinga kai. Bad ha shwa ban kut ka jinga kai kata ha ka menit ko khandai peu plus riu. Leng ba ka penalti pala kan chat do Yamal. Ka Barcelona kala yo ban Thep ya ka gol Pyniakhaid. Bad hadu bukut ka jinga kai baro artli ki kenhun ki khai da marshi gol. Hagajing kai hapren ka Atalanta Persia eka Bayern Munich haba phai shak ne jinga kai ka Bayern Munich kala khor ka dam chop hadin bakala bat Pynliem sok ya ka Atalanta shabar na laying hadu nriu lakawai. Hagawai par jinga kai Champion League hapren ka Galatasaray Persia eka Liverpool hagan ka jinga kai ka Galatasaray ka badai ka kenhun ya kai jong Osimhen kala khor ka dam chop hadin bakala bat Pynliem ya ka Liverpool da shigul lanan baria ga shigul la yo ban Thep haga minit ka nyau leng bau lemina haga jinga ka AFC Women Asian Cup hapren ka India Persia eka China Taipei haba phai shag na ka jinga ka ki thele ka jom ka India kelamat biang ya ka namrem hadin makila Shah Pynliem hakmat ki thele ka jom ka China Taipei dalai lakawai hagwai par ka jinga ka hapren ka Japan Persia eka Vietnam hagan ke jinga kai ki thele kai jong Japan kila khor ka nam job hadin bagilala bat Pynliem ya ki thele kai jong Vietnam da saulanon baleng bagan ke jing job ka Japan kala yo pan rungsuk sya ka quarter final.